CCTV. Hatu pidon am kathong manlong kita kinong shed hagi hotel dan hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang kathong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki baper kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Kinongalam jongka Hinyau Trap Youth Council, Lyngdoh Circle, harangkat ke Jingsenran lang Kinongalam jongka na West Khasi Hills District. Kila yo yakalat banyak kendu yo sembut menjerang ba kejela uba Prestone tensong, hakapor ba uban menyalap election hakasnong maudan, kabahab haram berai konstituensi, ban pinsngau ya ki Jingkieng, kiba kan dikatahan ki ya kendu. Hakini ke Jingkieng kendu ba uba Prestone, Kinongalam jongka HYC, Bakentup ya uwandap marwen Wilbert khas imli bat ulub lang khas imli kila yo ru ban ai da Dorkhas na kebenta bachna thamai ye ki artli ki Jingkieng kata ka Jingkieng kabadan hakashnong mauthung per bat hamau katon ki Jingkieng ki bala Synjor bha ki ba ap jingma ye ki pat ba nong let nongwan hadin kani kila lip ban yo kendu ru yo MLA ka Nongston ba un budien halo kani ka kam Đọc lên, đấy mà. Đọc. Bọc, đấy hả? Đọc. Đọc. Ni kasni ni kun ka HYC la Lyngdoh Circle ni yo ban ya kendo ya Deputy Chief Minister badawan pet ya ka tenang kudi haringkat ru ni yo ban ya kendo ya local MLA jungi ya ka ba aga bangila yo ban bu ya ka memorandum na ka benta jong artli ki Jingkieng ang te hapo ka surak nong kasen nong kauro ya ka badai ya ka ba kita ki artli ki Jingkieng la don menta deng jong ka jingma ka ba kraw ya ka dong ka than ka jungi ya ka ba kala tor bat ka we na preng juki kala dekut siliang te nagaliang jungi kung kaseng nilay budin ba nilay katan nilay karpat ya ka office ka jong pludi Prestone ya ka ba simkyalang ya ka ba ide ba kate ka kam te nagaliang ka jong haduk menta nadu arsnem mai snem mensuang nilay bu ki jingtho ya ka ba ide ba kite ki artili ki Jingkieng haduk menta kampak sunga don kai du ka ba simkia kita igi artili gi Jingkieng ti nagaliang jungi ngin layakut ba ngin lit ban yakdu no ye Deputy Chief Minister in charge PUD hakani kasini ka pamenta ban bu ya jingtho ba karpa di ban sungobha ban pen ai da ka we pat ka Jingkieng ka ba skam namta ban lat na ki igi jingmen saw ya dong ka khan ko ni nama ni smuthu ba ni ki artli ki Jingkieng kidai bodlum nam ta dong ka khan ko ni. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow. Always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.